Namar hakajeng I jonga teki kena kasi jong I teki la tresi tam menta kak tien hindiru I don kam kai banang kapak kongsan hi kalamba kim E ialah kajong kai ladang ile chanu ladang im thong ladang im riam ngim baik daka riam ten rai jong hi dan be itu ini bangi dei ki khasi kum kajat beriu pide banyak kiew sejarang Kublai parlok sa shisin ki beriang sobhaya pi shakan ni program ke jongi ke bagi khot ke one-on-one interview bat kiri pokmat jong ke jelami glaya. Tementa kenting idon bat ni ikong Silbi Passah ki ba bona breng jo pi tip ya I kum I tai belayo dangshan I belayo beriang ya ke khusnam pat masri na ke presiden jong kari India ke Draupadi Murmu na nakadaw ke jingno senyang ke jong I syakaat kata ka put ketem ke thok katar bat kumjoru syaka puli ke puthi haka jelahi baroh kawai dia kong Silbi Kublai bon ya ka jinglong lakloi ke jong pi banyak dan benta bat ni ka ni program banyak keren halor kata ka jingnya lenti ke jong pi bat kita kikam ke ba pilale na ka benta kari ba ka jat bendri ke jong I dia kong ka jingkeli ke bani kong akwa ban kli pi ke long ba haki ni kisnam ke ba pilatre kum ningkong kum ke nong hikai hadin pada kum kata ke riu kun thai ke ba iet ya kan nyam ka tenrai ke la jong kum nu tharai ke ni ke jingya anti ke jong pi ke long ki e ki jing e ke ba pi kendu na ka we ke posh ke we pat tinga kum pa pi ong ma pi kum ka nong hikai ha ka por ka bang hikai ki hna maju yo asmo ba ki we ki school ki ju yele competition mo kajing ya hakaliang kajing ruai hakaliang kajing puli ki poetry dia nga pada kum kanong hikai namar ngayo ya ka subject ru ke SUPW te hang dia nga so ba nga dei ban pen klek lang no bat kini ki ru kom 3 kum no ban hikai ki bakin nang ban tho yaki jinge tho khana ma bakin ele sabar ki khna nang tang hikai ki kumno ban ruai tang ba namar bali ni tingi dan kam de kitia tenrai ban kum ba ono hidu tara ki bom kiksing de se penikai ki ha kitu ki por bat ki khna ru ki rasu penat bha baki yo bani hikai ikini itiar put tiar tem ban yo bat pen kentiu ti ya ka jeng ruai ka put ka tem rong ba yele be daka sultan rai ti ka ba pla ka long ba ka pi ka kam ka jong pi ka dei ba ban penek pensai ke riti ke story ke culture ke jongi ke thok ke tar haka ketien le ke jongi khasi hindi ke ba itanat ke long pede ba pide ro ke jo por inoi kai hindi te ke long ba na ka we ke subject fi la ban balance ti yakini artli beli ke ba pen ketik jengmut ye pi ning kong de ba pin hikai ye ke ketien hindi to ban hikai tin hindi namara tu ko podang sedang hiru ban yo kinong hikai ki badun kam ban nang ka tin hindi ti hamana ki school ki bu ikinong hikai hindi ti ngapa de ngasim ba ka tin hindi ru idon kam kai ban nang namar balai ka tin hindi kalong kawai na kaktin ka ba long ba baroh khat kijat benril lada kim nang ka pio rendiru ka bakia sutu lang nga so tanan ma namar bon ki bampat tip ki ong ba ki khasi jong ki dang duna kim duna su ngi la ya biang ba lada ngi le senu ru ki no hikai ki la bo kam tam hakani ka jok nta na le la don kam ma te banya saprang ya tin hindiru hoi ya ketien parang kemoong nak mah pim keli dengan su batai hendian mah ni dei banya nang ketien parang lele te kamut kalong ba kemoong nak kadai ke ba barok khoi
kidai ban suatu bah bang kidai ban nang namar bang ini ai reng pada bat kiwe kijat ban reu pada dai dah tin pare bangi Khasi hidang dan kamba namar badengi dan kamba ni ai reng ba kiwe kinam job ti ngi balong mangi ken ngide ki ban long kin nong job ti kumang chupente piang ni ba ikong Silbi Passah i ladei ru ita i nongyo ya ka kusnam State Award, ningkong ya yo ke District Award, ha ka tenak puli ke putih. But kumjoru ya ka State Award, but ya ka National Award for Teachers, House Nem Arajar San. Ha ka jo poi la yo ilalong ru inong yo ya ka Miglaya D Award. Ti kini ki kusnam baroh ki kedau sha kata ka ke jingno senyang ke jong i ha ka liang ka puli putih, but ka jing i ke jong i. Kum ban pin bha ya ke jinglong ke jingman jong ke puli putihan ni ke jela ke jongi baru usnem arjar apway ru ilayo ek sanggit natak academy award na ka president jong keri ke bakdo ru ik jing i ke jong i ya ke put ke tem ya ke thok ketar bat ya ke shat ke mesti ti ngini keli ne ikong ke ke ba pelong ye i ba in ngam syakani ke jeli ban pai syaka put ke tem but hat ki jing hikai ke bila yo ti kong ningkong ndai ka pol ba phi rai ba pin train na ka banta ka ni ka kam dei ha liang ka put ke tem ni ka shat ka mesti phi dan kinu ki jing hikai ke ba phi yo kala bandi ni email jong phi la ni ki bahayeng basem ki jong phi kalau kumne dei ipai dong ati banang bah banto drama bande ni teater lele gitu nado ka por bi dang ret ndre ka ba pen prong ni hanga ya kan ni ka jurwai ka put ka tem ka sat ka kemende namar nga ka por ba dang cham na nga se long inong ruai jong on de radio ti hang tu ha ki tu ki por la hikai nga di ba birual kendia ba brek Star One Sweat nang ta pada bat i ba debes jarwa ha to kapor kidang ya long ba kinong tem kinong put ki ba tepit ba di ki kwa ban penroi ya ke jarwai jongi ki tingi la i jarwai lang bat ki hadin pada ngasarwai pada tin jantia ba pen hikai ba berwel pendia ngerwa tin Khasi ba penikai ba wan suet nang ta baru penikai ba debit jarwa tingi yai kam ngayai kam ta kan terter tingi i ba kan ni ke jingdang jonga ban ruai ban put ban tem ban thau ki jarwai ngo ngadon kam hi namar ki khna jonga ki labun ki bala nang nadu na skul tinga khot en ki na khot iki na penikai ba kin ruai nang kong chua on dia radio nang tanga penek pada sikit-sikit Hindi ru ha ko on dia radio hi chua nadin nang tu pada kios ngo no on dia kios ngo ko Durdarshan no on dia radio ko khot denga pada sasapok Durdarshan ti fi ai jing hikai gini kena pidon la ka jong ka center ba fi ai jing hikai gini kena nga penikai be station sejorong ngadon ka kamera kini kena ki bawan pada kini kena ki naduk ki bedang kena haduk ki besamlai rang bai ru ki don ki bala nang hi ban sutu hi ki bang hi kanga ban shat ban ruai ndai de kitu hi ken mar ba kitu ngala nang yo ala ngaya lam ye ki keleng ru namar ba ki don ki podong ka ni set sisi kaya khot em yang ni na ka on dia na ka art and culture ban cũng tu kan ban pen i ki shat tan rai ti long phi kai ki shat tan rai ka put ka tem ru phi kai ka shat ka european kai nei ti na lor kita phi kai ki ekum ki hato ka jingdro la ni ka thok ka tar ka wan la ka ni ka benta hoi men chwa ha por ba ki dang ya le askul tinga tharai pi i po Durdarshan ki pen i bangale i kai tu ki jing sna tu ki jingdro ki tu jing ayuma hapa Durdarshan PI itu kirukom ai ngi jonga ya ka tu pak dei kino hikai ke ngai ka training kino hikai ke ka tu bakin dum nang pak dei bandik ai siki school jong ki ke ya ki kena school jong ki tia kini ki post nem ke jingya anti ke jong phi
kijing kershan ke barat ba piok nang no. Ngim judon pi tak aja kerjaan. Haba ngilet kisah bat yang ni. Ngilet bat kumpuka lada ngilet ke jong an isat sisi ni. Kila thong tu. Iwei ikna kawai ka perform in le kinyo bat praspa marwe. Di kena jong a te kila yo jong mentoi ha. Kam tambun ki kena nong kendong ki bapli bukan trong school seni ma. Di kila yo jong harap bakin. Tin menta dengan keren nak liang ka puli ke puthi bakar komlong ke jingnang jing start hakan ke jela ke jengi namal pidai no hikai kong menne pila ada ban ong ba kari ke jengi kam dunasyu ikna ikun samlai ke badon ke jingnang jing start ke bapura namal ngilak penmi ki IES ki shibun ngut ngilak penmi ki IPS Henry hakini ki senam ki blalet na doa ja khat lai ngai iba ka celah ji la ban penmi wat I way I IS ni IPS ibare Khasi kan ni jentia ni garu tik pitrai balai ka long gum ni ka ka jing duna ka imlang ka lang ka jongi ka bapen long ya khun samla ki jongi bakim la ban ya ai reng baki way pat ki khna puli ni ki way ki jela jong kari India ya kata ti nang banyak perkan teng kumbang no kalong tang kajeng mudur jongi berakai dulu. Namar kajeng I jonga teki kena kasih jongi teki la tresi tam menta hakaliang kajeng puli ki bangai I mangakai. Tengam nang kain banong te badan balai ne te badan balai ne te kajeng semua jonga tengah so makalong kenta tapi hala se kumno kin ang not balai iki tu lain. Lada ki biang lada ki syak ya ki. Nah tengah susu kum ta. Tingi de keren pada ya ka jingya I jingai ka jong pi. Kawai kum ka no hikai sakawai ru kum ka no hikai ka hikai haki school ya tin Hindi nani ka tho ka tar. But ya ka kum ka art teacher pada kan. Ki ki jing I jingai ka jong pi na ka banta ki kun samla ki jong I hakan ka jela. Ngim la banden. Rengkat bat kecing start jeng nang ki khon samla jongi lai yai ba chaprak ti henrei la ki yai chaprang kim dei pa de ban ong ba kim klet ken yela ka jong na bar ko bo ngai pi men ne ong dan kamai tin pareng mana ti ki stain pareng ko ong no gide hi ban ya sim ke kum ka jeng ruai pareng ba ko ini skap ke tinga semua ba kapag kongsan hi kalang ba kim yala ka jong kai ti kong sebi ban penkut ya kani gajing keren ke jongi pidon kanu kubor ke ba pikwa ban ai ya ki pat ba ki polok ki bapet ya kani ke program ke jongi mtasi ti kum bangila ya keren mentan deh ke kubor mang ong ya pi baroh khoi hi dei bang su tu kum ka jat ban reu ba ya ba ni dan kam ban penne pensa ya ka ka ba ulong chua man chua jongi ula pen kam ti ni la dang ile chanu ro la dang ngim phong la dang ngim riam ngim bai da ka riam ten rai jongi hi dan ba itu ini bangi dei ki Khasi dei ka riam ka ba pen itu ya ubri kum ka jat ben riu pide banyak kiew sejerong pide banyak pet ngor bha amar ka por klada ya pi pide pet ngor bha ala ka jong kari ti kat no ka mensim ka sno shngan habangi doni ki nong prat lenti kum ikong Silbi Passah ibraya lam lenti bat iba long ita inong ra ka dong sa ban pinshai ya kata lenti na kabenta kun sam lagi jongi bakin boat ik ding jat jongi hoi kum yong mai ka long ka bran kam ba ngin puli ngin don ni ka jingnang ka jingtep shapang ki wei ki jat ben rio ba shapang ka perthei barok ka wei henrei ka long ka bran kam bangin penne pensa bat bangin nom klet yala ka jong ka ti ka story ka tien ka thliet ya ka put ka tem bat kum ta teter ti sashi sin kong Silbi ni ai ka jing blay ka jing songu ya pi ba pi
la yo la ben kren la yo la ben kren bat pi bat ban ya pliu jing mut halal kat tu kat ni tli kimat ki bei dei bat put ketem ani ke puli putih ke jing long jing man ka jela ke jongi bat ni kit bok kit riang ye pi bat kena ki ba puli ki ba yo ke jing kai na pi ha kan ni ke senjang ke jong pi ban penek pensa ke takarti ke dosur ke jongi te parlok lada pidon kenu kenu ke jikeli ke ba pikwa ban clear I kong Silbi pila ban bu iki jikeli ke jong pi ha to comment section ha po jong gani ke video bat ngin yelek kal bala bangin yo ke jubak na ikong Silbi te kublai shibo ni kapor ke jong pi tat haduk we pa kapor ngadi iban ngin tio mauri na kabenta forefront media